Haka jingle kai quarter final jong ka Copa del Rey hapdeng ka Valencia Persia ika Athletic Club. Haka jingle kai ka Athletic Club kalala berpelim dan lain lakawai Persia ika Valencia. Badleng bagi jingjob ka Athletic Club kalayo benrong sya ka semi final. Hagawai pat ka jingle kai ka Atletico Madrid Persia ika Real Madrid. Kanega de jingle kai ka basyong shit pha. Aba pai sya kanega jingle kai ka Atletico Madrid kalayo bat benki jar nengkong tang ha ka minute ka bakhat khandai lengba umurata. Bat ya ka bol laira penbu da Molina. Bat ha ka kelamit ka ha ka minute ka ba nyau pheu khandai ka Real Madrid kalala ban siu kaliang ya ka shigol jong ka Atletico Madrid lengba u Rodrigo. Bat ya ka bol laira penbu da Luka Modric. Bat lengba kanega gol ka jingle kai ka lagi khai hadu bukut ka khandai pheu minute. Bat lahap ban penjalan ya kanega jingle kai da ka extra time. Badai kelas step jong ka extra time kata ka minute ka ba khandai pheu khandai ka Atletico Madrid kalahap manilek kai tang si pheungun adin bau defender ujong kau leyo ban priang ya ka red card badai haga minute ka ba shispa sao leng bau Benzema ka Real Madrid kalayo ban thep ya ka gol pentam bat chua ban kut ka jingle kai kata haga minute ka ba shispa arpeu plus lai ka Real Madrid kalayo ban thep ya ka gol ka balai leng bau Vini Junior leng bag reg jinjob ka Real Madrid kalayo ban rong sya ka semi final. Aga jingle kai under 20 South America Championship ka bahap Group B apdeng ka Uruguay under 20 Persia ya ka Bolivia under 20. Aga jingle kai ka Uruguay kalala ban penlim da South lakaway. Ya gini gi South goal jong ka Uruguay la yo ban tap. Lai goal da u Alvaro bat ka way la yo ban tap da Diaz. Ya ka shigol jong ka Bolivia la yo ban tap da Garcha. Haka wei pat ka jingle kai ka Venezuela kalala ban pelim ya ka Ecuador dai wei lanon. Haka jingle kai Indian Super League hapdeng ka FC Goa Persia ya ka East Bengal. Haka jingle kai Reedem Muslim don benta Henry Aiban uya don benta haka jingle kai. Haba pai sya ka jingle kai ka FC Goa kalayo ban penki jar nengkong tang haka minute ka bakhat wei lengbo player na Spain u Iker Gorasina. Pada din si peu minit kata haka minit ke baar peway ugorot sina ulayo biang ban tap ya gol ke baar. Batang hadin ar minit ulayo biang ban tap kata haka minit ke baar pewlai. Bat leng bagan ya gol ugorot sina ulayo ya ke hat-trick tang haka minit ke bakat ar. Bat haka kela minit kata haka minit ke san pewlai leng baga free kicks jong u Fernandes ke goa kalayo ban tap ya ke gol ke basau. Henry tang hadin riu minit kata haka minit ke san peu kundai. Usuhir ulayo mentep ya ka shigol nak benta ka East Bengal. Pada ka minit ke ban riu peun riu gol ka baar jom ka East Bengal. Hadu bukut ka jingle kai ka FC Goa kalala ban pelim ya ka East Bengal da sau laan. Leng bagan ka jingjob ka Goa kala Houston sya ka kerdan ka balai pada tam tang sipon ya ka Kerala Blaster ka badon ha kerdan ka basau. Aga jingle kai Saudi di Super Cup semi final ka Al Ittihad Persia ka Al Nazar. Apa pai sya ka jingle kai ka Al Ittihad kalayo ban penki jar nengkong haga minute ka bakhat san lengba Uro Morinho. Pada haga minute ka basau peulai ka Al Ittihad kalayo biang ban tap ya ka gol ka ba lengba u Hamala. Bad ya ka bol laira penbu da Uro Morinho. Pada haga kelamit ka Al Nazar kalayo ban tap ya ka shigol lengba u Talisca. Bad shwa ban kut ka jingle kai ka Al Ittihad kala scam sundan ban rom sya ka final. Adin bakalayo ban tap ya ka gol ka balai lengba u Al Shangeti kata haka minute ka ba kendai peu plus lai ban leng bagini gilai gol ka Al Ittihad kalala ban lim ya ka Al Nazar bat kaning ka dai ru ka jingle kai ban nengkong ya Ronaldo ban Shah haka ni ka club themai chomo.